Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bokong sang jong ka khubor mentaga step. Vice President Kari CP Radhakrishnan bat Menteri Rang Bat Dut Narendra Modi kila ai khublai ha kasngi rakhe ya ka National Space Day henin kasngi. Rai ki seng penyat tourist taxi na Meghalaya ban pensangya shipor ya kajinga khi ban namlai kamai sha Assam ba ban khangi ki kali Assam na kabarung sha Meghalaya hadir kajinga lang bat usumbut Menteri Rang Ba uba sniaw balang dhar henin kasngi. Sedang ka darbar sunrai jong ing darbar thawan ka Meghalaya na du menta kasngi. Bat ra ka East Bengal ya ka nam ladu ha ka Durand Cup ki khubor ki bapnya. Vice President Kari CP Radhakrishnan bat Menteri Rang Bat Dut Narendra Modi kila ai khublai ha kasngi rakhe ya ka National Space Day henin kasngi. Ha ukurwa lang bakarin san social media Radhakrishnan ulaong baka jingjop ka India ki maumer bapher ha ka jingle wat bnya ya ka haw ka yengkum ka sakhi ban pen I ka jing tibet kari ha ka liang ka science ka mansim ban wat ki buit tri kam thamai ki bakhampla bat ka jingkot jingmot jongka ban nang kham kan tiu ya ka jing nang jing stan ula ai ru ka jingero iki start science ki engineer ba ki nong shami ki buit tri kam bathamai da ka baong ba ka jing IT jongki shaka kam kaya biteng ban kan tiu ya ka ri shakliar ha ka jo kapur Menteri Rang Bat Dut Narendra Modi ula ong ba ka India kala nang company ya ki kam ki be dai bat ka haw bat ula ro iki start science bat ki engineer ke bala nang peni ki technology ki bathamai ula ong ba ki kam bala le da ka India ha ka nikaliang ki kring ru ya ki nong baiting ka nakiri ki bahasa bar. Menteri Rang Bat Dut Narendra Modi ulaong baki company badang susdang ki batrei ya ki kam ke beade baka haw ki lapen I baki shanya ya ka sarkar ha ka jinga kran bat ki CEO jong ki ki company Modi ulakan tu ya ki ban penne ya ki jing persang jong ki ha ka ban pen klan ya ki kam baki trei ha ka liang ka haw khnang bakan kring ya ki riodon sap na keleng ka perthai ulaong badai ban thau ki lat ke lenti khna ba ki brio ni ki ri ken pet shaka India kum kari ba ken jit na ka banta bantai yala ka kam ka jam bat ka lawai ha ka liang ki kam ki be dai bat ka haw ki seng penyai tourist taxi na Meghalaya ki larai ban pensangya shipor ya ka jingya khi ban namlet kamai sha Assam bat ban khang ki kali Assam na kabarung sha Meghalaya kila shim ya kani karai ban pensangya no ya ka jing pakhang kali jongki hadin bekala yo ban shong jingalang bat usumbut Menteri Rang Ba uba sniaw balang dhar haning kasngi hasilong uba dhar ula kular yaki ba unsa khat jingalang biang yaki ha ka shipau tarik unai lur ban ya phaliu jingmut halor ki mat ki babun balawan ra da ki seng penya tourist taxi ka jela rengkat ka jingya don lang jongki Commissioner of Transport na Meghalaya bat Assam ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association bat ki wei ki seng kila munjuru bakin om yalum shu ha umyam bat khanglat ya ki kali ban rung ki barung bami shashilong Deputy Commissioner ka District Ribhoy Abhishek Saini ula ong bahadin balaweng ya kajing pakhang kali na kalyang ka Assam ha Jorabat ki seng penyat tourist taxi na Meghalaya ru kilaweng no ya kajing pakhang kali na umyam ha ka jo kapor SP Giri Prasad ule thu balabu ya helpline number na kabanta ki nong jngo kai perthai ki bawan sha Meghalaya batrikam baro arpusaw konta uta number ulong iwai pra not san khandai not rio ka Meghalaya Society for Culture and Folklore MESCAF rengkat ka jingya trailang bat ka Department of Cultural and Creative Studies NEHU Shillong lambat ka kyang nangba Government College Jowai kala rakhe ya ka World Folklore Day ha District Library Auditorium Menthong Jowai habakran kumukong san hakatai kasni dalai ka elaka Jowai uba puraman kenjing ulakdaw halor ka jingdan kam ban penne pensa ya ki jaiktian kaput katam ki jingruai ki jingshat bat kiriti ki dustur jong ki trai muluk ki bala hiar pateng nakawai ka pateng syakawai pan ulaong baki pai ka Meghalaya ki long ki badon bok shibun ban yo pateng ya ka kolshor ka barius pa bat ula banjur halor ka jingkong san ban pendan kam bat ban penne ya kini kiriti dustur ula kentu ki pateng bamenta khamtam ki khana school ban kheng kore ka jing start umen barem bat ka sok ka phong jongki da ka baong baki long ki jing ai snow bha bakerpang na ka benta ka imlang sa lang
I Professor Desmond Kharmauplang ilaong bawat la kaseng MESCAF kadang dan dang shis na menta hendrai kalau dap penlong yaki program ha shilong bat juwai bat kadon ru ya kajing temu ban penlong yaki program jongka ha keleng ke jela ila banjur ba ondai panshim ya ka riti dustur bagi khanatang tangkum ki subject bade ban pule hendrai dairu ban shim yaki lat kilenti ban penim bat ban penpriang yaki saptrikam bat ka kolshor kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naga station jong ka Akashvani Shillong ya beteng biang bat ki khubor ka dorbar sunrai jong ka ing dorbar thauan ke jela Meghalaya kan sedang ngadu menta kasngi bat kan beteng hado ka arpu pratarik menta ubnai nailar Labo laisngi nakabenta banya krani ki kam banwanra da ka sarkar bat asngi nakabenta ki kam bawanra da ki MLA. Hakasngi ka baningkong jong ka dorbar ka sarkar jela kan wanra ki anjrau ki hukum ki kaipot bat ki kendon hakayeng dorbar. Nalor kani ulampang kayeng dorbar tauan unupen benaru ya ka kaipot jong ka Business Advisory Committee bat wanra ya ka jingdawa shu ya ka pisa ka baduna lengba ka supplementary demand for grants bat ru ka jing penbiang ya kata ka jingdawa lengba ka supplementary appropriation na ka benta usnam pisa tengka arajar arpun rio arpun nyau ya ki kam bawanra da ki MLA ansa ya kran lasai ka sngi baat bat ha ka sngi palai kat bai ki kam bawanra da ka sarkar anya kran ha ka sngi balang bat ka sngi thok dieng jong ka ni ka tayau bamenta lakmi lenti bakal yang persya kan wanra ahmad ka sarkar ya ka jingthut ha ka suk ka sain ka balami hadin ki jingja bam sngo tenat ki baraja ha shalong ha ka khat khandai tarik menta ubnai ha ka por bayai rally ka KSU ha ka lempung ele kai football Durand Cup ka East Bengal FC kalara ya ka nam ladu hadin bakala penlim ya ka Mohan Bagan Super Giant da saw lakaway ha ka final ka balalong ha Salt Lake Stadium ha Kolkata hanin ka janmit kani gadi ka sien ka bakhat niyo baka East Bengal kalara ya ka nam ladu bat kadai ka football club ka balayo ra bun sientam ya ka Durand Cup dai ka hat-trick jong u Edmund Lalrindika ha ka kelas step ka balalam ya ka East Bengal syakani ka jingjob u Bipin Singh jong ka East Bengal ulayo pen ki jarshi sien haka minute ka bashi phau haka jo kapor u Manvir Singh jong ka Mohan Bagan ulayo pen ki jar haka minute ka balai pulai hendrai ka East Bengal kalai beteng banele kai bha bat tang haka kelas step kalayo ban kamai saukul haka kelamit ka East Bengal kalai le kai jai jai bat kalra ekanam ladu hadin ka jing up jong ka kabala arfu arsnem menta Kabuar Sinshar jongka district Ribhoi kala khang persya ya ka pakhang surok ka jing pensange kali lane kanu jing persya bat kala maham ru ban le da ka bateng ya kinu ki bepersang ban khang ya ki kali ki bawan na Assam ya kani ka hukum la penmi da deputy commissioner u Abhishek Saini hapok ka kendon shispa andu pulai jongka BNSS kani ka hukum kan trekam hadu Henry Pausni kani ka jing tha kalami hadian bakala don ka jing penthut ya kalai kawan haka surok ba NH6 bat kiwai kelenti ke bapania so ya ka Assam ba ka jela Meghalaya ka Borsanshar district kala ong ba kinong penyat kali ki bana Assam kila wengno ya ka jing ki jongki bat lala ban penbet biang ya ka jing le jingwan ki kali kat kum ka hukum omdan menu bala ban khang ya ki kali kit jingkit ki tourist taxi ki kali cement ni ki kali kit mar ki bawan na Assam la khang persya ya ki jingyalang jingyat pat ba lani ka jingkhang surok da ki shaka ni ki mau la manaru ban penhiar jubor nakali ya ki nong le nong wan ban bernya ni ki nong nya kali ni ban lumbai luksan bian lakhang ru ya ki jing tho ki ba penshit pai ba ha ki social media kinu ki ba pen khay ni ki te ki kendon ken ngat ha ka jing pensha penshitom kat kum ka an BNS bat ka National Highways Act bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka belawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaji ni so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but pat ka khubor ka tin pareng ha ka por pra kha san minute kapor matak ladap artat prabaji smobaban ap iki khubor na Delhi